Ko himen ko pera bayir hautrai Jisu Christ. Ngila yarung haka ayom advent. Ko por jong ka jinkami lenti jong ka jingwan jong utrai. Kane kalong ka por jong ka jingae. Lada ngishim kia ya kane ka ayom katkum ka jimbata jong ka gospel. But katkum ga jimbata but ga jingikai jonga balang ngin salam ke badap da ka jinga e ha ga jingim chongi namar bale ngi trang bad ngi kot ya utrai Jisu banwan shaga jingim chongi ngi pen kra ya lade ban pediang man ka kelip mat ya Jisu lada Jisu udan ha ga jingim chongi ngin salam ke badap da ka jinga e ka jingkemen ka jingkorko nios ngo na ka kitab Isaya nong ya tolepa habadon ka por jong nong penim kadon ka burom kadon ka jimparnai kadon ka jingkemen kadon ka jingsuk hamal ke benta jong ka jingim ni haben kon yaw Jisu ba undu wan shangi ba undu shong sabat Bangindup la ban yomad ya kaburong. Buon ki inga sem ki don hapadeng ke jingjin jar ke jingsosi namar kila pencha ya kaburong jongo belai na ki inga sem jongi. Kila duno ya ke jimparnai jong ke jingdon jongo Jisu ha ke jingim jongi. Ladangi du ya ke jimparnai jong ke jingdon jongo Jisu kan sabit yangi daga jingdum. Habaga bo jong ke jingdum kabit yangi but ye inga sem jongi ngin sa tolon but ngin sa kelon but ngin sa pang ngin sa shito Henry lada Jisu wan ke jingim jongi ngin sa light luit na bar ka bo jong ke jingdum bor jong ke jing tolon pe ha ka gospel min da gasni uremba shispa ula wan sha Jisu kumno uremba shispa ula pelong ya Jisu ban lei she yin jogo Kajingale jongi baru bor kade balong kumno ngila ban pelong ya Jisu banwan shaying jongi ngihaban pelong ya Jisu bandan haying jongi Jisu umjulait malaki kumbangi pule haki gospel bun ge jaka habaki bruyu ki wan sha Jisu ban karpad ya banwan ula om ukun jompi unkoi ngitip haka gospel jongo ya anis haka linong kaba sao ngipule shapang uwe uremba unong sin shar ulawan shau Jisu ban karapad ya uban lei shaying jongo namarukun utiap pangjur henry ula ong kilait ukun unsak koi ula kod ya uban man shaying henry Jisu umshim la lei ula ong ngakatin badukon ula koi uni uremba shispa ula wan shau Jisu bad umshim karpad ya uban lei shaying jong ni haben paid ek jinglong jong uni uremba shispa umshim la kro ya Jisu ban lei shaying ula karpad shuang kaktin badu shukri jonga ukoi ula karpad ya Jisu ban hukum Yau shakri hukum yaga jimpang naka jakaba udon lada Jisu hukum yaga jimpang yaga jingshito kan sejano kane kalonge jinge jo uni uremba shispa namarula niskem kadon ga bor haka tin jongu Jisu kadon ga bor haka hukum jongu Jisu bad ngitip yaga jimpang jongu ni shakri kalam kanang jur Don ginambatay kiyong udang tiapang ulang ubri ba iap shiliang bad ula don ka jimpang babonjay bad kaladon ro ya ka jimpen shitom bad ka jing pinjin jar namaruksui kabangun uni shakri ula don hapateng babonjay ki jinge bad omla ban ki bad katkum ka jimbatay jong Lucas bakuy ula janiya Teminda uni uramba shispa ula perkat kumno. Kalong kaju
ban ra ya uni ubrio sha u Jisu ban panjing goy jingkia bat ka kuk ketin jong Jisu ba ukran halor ka jimpang jong bat shim dan ru ya ka jimmod ban yalam ya Jisu sha ka jingtia jong ne bapang namar ulas ngau lada u Jisu ubole u hukum ne ukran ka ketin kan penkoid ka chaba ma udon bad kata ke jinge jongu kalawan na ke jingim kabaman kasngi jongu na ke life experience ngilabana na ke jingim jongu kabaman kasngi kabakuim ulas tamban roy ha ke jinge ko himen ko para ban roy ha ke jinge ni ha ben puson yalade ni ha ben puson ye ke jingim kabaman kasngi habang yade baki paralo habang yade baki para nongtre habang yade baki kon gekti habang yade baki mekipa habang yade baki bahalor habang yade bat kano ka kam kabang ile kalong ga jingai la yangi ban roy ha ga jingai kumno uni uramba shispa ula roy ha ga jingai ula yo jingai na ka jing trai jongu na ka jinga de jongu baki para shipai Naga jinga de jongu badu ramba shipai jongu na uramba kumno uramba shipai jongu uhukum yau baki para shipai kumjuru kumno mau kum uramba shispa uhukum yaki para shipai ban le yake neki kam ban le shaka tagajaka ban kongu yaka hukum bargila kongu ushu ongkaktin namar Kerukam im jogi shipai barabor kasyong hakaktin balakren dagi bahalor. Kiai hukum menyada yakiri. Kiai hukum ban leit yalait tama. Kiai hukum ban yada yakibrio. Kiai hukum ban leit yakabadon kam bad kikomu. Baro ke jingim jogi shipai ka pensyong nongrim halo kaktin bad halor ka hukum. Bad ke urlo minda uta uburiu na kata ke jingim ka ba u iman gasngi wan shau Jisu banom hukum ia ke jimpang ki sipai kim ju hukum ia ke jimpang jonge para sipai ki hukum ban le ki kam ki komo minda uni uramba ular yo la ring jingmod na ke jingim jongo bad kata ke jingim jongo man gasngi kala perlong ya uban ngeit ha ubale penshania ha ubale minda wong ubale udon ka bor halor ki ketin ba ki keren halor ka hukum ka bat maki perlo minda uni ubale ulaban hukum ru haki kiniam haki jimpang haki jingjin jat bat kala banullo kane ka jingeit kala perlong ya Jisu bandai syahu minda ngide ben keli kumno manga ban mapi ngila ban perlong ya Jisu ban man shaying jomi hato ngilane yam ban perlong ya Jisu ban man shaying jomi ban man shaga jingim jomi hagano ka do ngala ban kod ya Jisu uni ramba shispa shimla kod ya Jisu henre Jisu terwahi mau ngansa wan manga shaying jomi habalong kunda manga ban mapi hagano ka dor nilaban perlong ya Jisu ban man shaying jomi ladau Jisu peit yang nga badia pi hato unom ngan man shaying jomi ne Jisu ngam treben ban nama pilong batingit hakapok pilong bamdon jinge pilong badona jinge pilong gibryo bam kongo yanga tathadu bapis tamban penpet ye jingim ngam treshu ben manche yin jobi uni uram bashis pa omde uju lese udang pule ya ka jingto bakui ne ule yusngo nangne nangdai shapangu Jisu kala pelong ya uban ngei mangipat kilong ki bakam kordor ngi ki bakam kin saitam hapadeng ki bala jid baro hadu katno ngila ban kot ya Jisu shaying changi kamda me hakane ka ayam advent katin kapang kalong jingwan jumu Chris
jingwan jungu Chris kabamur ukloy ban man shaying changi wan ukloy ban man shaga jingim changi ukloy ban yarab yangi haga jingdolod jangi ukloy ban pen koy yangi ukloy ban pen kalay yangi ukloy ban pindu yaga jingsunyu naga jingim changi Henry hato mangaban mapi ngilaniam ban kot yaw Jisu shaying changi ngilaniam ban perlong yaw Jisu ban on ngan sawan mintakas ngi haying champi usakeus ula shimla kot yaw Jisu ban man kum une uram pasista Henry Jisu ula terwa man lay shaying changi kaya kata ka jinglong kaba perlong yaki ban yalam yaw Jisu shaying ke jing snorit mensia jimpla yaka pop jimpla yaka jing tonot changi jimpediang yaka jing long changi hakamato trai bad ke jing koloi ban trai shitam kapelong yaw Jisu ban van chaying changi mangiru hagane ga duend tongin stang ban trai shitam tongin IT yalade shaw Jisu yaka jingang no changi tongin pendimai yaka jingay changi kinambang Jisu unvan shaying changi Jisu be ni yame ni trang yame ba mendup wan shaying changi namar ketiapang yaki bayid batoin changi ngelakot yame bonsin Henry ngimpat yo juba lese ngidon pun gibinta kabangi haben pen koi yarap ingi pen shayengi balang gibas ngebre enyaro yaw try Jesus Christ